Hakabede ibat ka jing ong jong iba aden ngam don kanu ka ban pan phaya i ngam kwa hiru ban yania bat i ritang kan ka wei ka bangas kwa ban pen kan mau ya ka jing keren ka jong u ka ba mau hi ul ong hamo kerwat ba ki parti thamai ke nom poi sano bat kata kan yen sapet ka parti thamai ka nom poi sano yo nga i ka jing kan tho ka jing kin ngelam jo ka ati ukor tong jo ka ati ong ba kajing keren jo pa arlen hi kan sa urlong nomor ulong bagi sing thamai kem ju poi she pi de hangni bagi bakla de hangni bagi sotho ba de hangni ru bagi sim kabu pi lada kini kiseng kita kiseng ki ba kamel de bagi kiseng ki ba rim kila tre hok shisha nagam tau pai ba nagam ta ri ba ga jabru kiseng thamai kenum ran jaka handai nama bakile shim kabu tangban shu penbi yu pai ba un shu sno sa ha kiseng di brim kin le kat bakimon kin shu penbi yu pai ba tang ha ka election but ladet collection amdan shu ka jing kren ni taki mat ki jing kular ke bala kular khamau pai ba hot ke don ke jing kali bali ni seng ya kata ka adi ya po ka bangadon kum president juga HSPP kajing seng gajing kolong ban pinti kena ba ngin wanra no ya ka sorkar seng dulu banum dan kongres banum dan BJP kamde tangbangin job election ban radep election kamne le ding yetri wat ba kita kiseng ki bangin lapan pau pai ba bangin metri te namar kata kadau kolong kajing bakla kajing bam sotu kajing but day namar kajing shim kabu kajing ya kata kajing long rim kum kita kiseng dulu ba kasami kani ka kep ka bangim bansi kamde kajing kwa kajing bangin seng thamai nga haki bon ki kep ki lapan bon re nga yele kat bala ban kiat re ka jingkala kawan baraba ka jingkala kawan upat bau i bakini ki sengrim ki shuan tang ban penbi u yatli tang shwa collection menta ka jing kini ka jing yatli tang shwa collection re ai baki juyeng rinti lang nang ta ki mat jong ka jat re ki ba kloi ru wat ban penrem ya ka mat la jong hapo assembly ka article lais pa anyu fui ka dika wei ne ki mat ki ba rimba jong ka HSPP bala mai phang do no lam barim bom don show hagan dika parthai ubang itip pai ba umai hoping no lam bakhrao jo ka jan re uni ulaya khondo yang udang ye kren pad i yang ta kasi re ha kini ki snem jo de ni yo so kumnu ki MLA jo HSPP ki kentat ya kani ke jingdon kam banwan ra bani khun ye ka article lais pa anyu fui tan na bar ka bo tang ban jo election but de kata ka penlong yang ba ringkat bat kini ki rampa ke crowd ke perkhat bangin yo snowy ka sojung pai ba long kat balong jaga bajang na ban seng ya kani ka party ka pathamai bat kani ka party ka pathamai md ban klet lai lam bru pat do bru pathamai hak san pathe ringkat bakini ki riu ki pathamai ki bopon ki riu start ki shambhan ki bru ka brani ka jiket clear but ki bru ki brani ki sokya nam ta kari ba ka jai bru but de halo kata kan nongrim baki pai ba menta ki pai khaman shak voice of the people party but ngimdan jing arthen ba ka jing ka sham de jong pai ba kumbang la de kren haki por bani haki rinsan ya la election ba ka VPP ka voice of the people party kan sa shimno ya ka jaga jong ki seng yulu ki ba jukam try baki de ki seng yulu ki ba rim no pai ba on kan tai ki namar ulai i ya ka jinglong ka jongki barlapan boru yangi bangin mi shakman bangin seng ya ka party ka pathamai wa la ngimdan kata ka jingkwa thau party ka pathamai naladi ki jinglong ki jingman ki palong ini bangin hapan seng ya ka ni ka party ka pathamai ka daw ba ka long ka jing shim kabu ka jong kita ki nongelam seng rum bagi dei ki nongelam seng rum ya ka seng ka rim ban shupin thami yo pai ba baka dei ka seng ka rim ka seng rum ka ba pinyo halsti ki kam ki ba kile akini ki katu ba nitli ki hausnem ki long ki kam ki ba wanra ya ka jiduk jongari bat ki wanra e ki jimpitara pring ka jimut ka jong pai ba